Kapenusla Assembly Youth Congress berkapenusla Police Station kilaraki ka singi lai loi ka jingi lai kai football patung dieng ha phalau jong ka police station ka phalau jong ka CHC penusla yakani ka program nas dang daga jingi lang ka blingkot a police station ha ka bau OC ba em rumbai ulai ka jingkren kan tukan pam yaki dikhot jong ka Youth Congress pat ki pulet makin long ki brio ki beton buram namar wat la kari India ka lai loi henry ki brio shimet kidang sate amrau ha ki jingdi penbuai layoru ka jingkren na wei na kinongelam ka Youth Congress ba banang san tensong hakabalai don langru President ka Meghalaya Pradesh Youth Congress Richard Marak hadian kani ka jingalang la penbot pat sada ka jingile kai football hamadan punsla hakabau President ka Meghalaya Pradesh Youth Congress Richard Marak ulalong kongsan hakani ka jingi kun ka Youth Congress kala job ya kanon jong kipulet da ka tai breaker hakani ka ju ka sngi ka MPYC kala lej ajing bamru yakinong pang penusla CHC kolalong kum sibentana kani ka jingrakhe yakani ka sngi laj loj ka banyo pho jong kari